ki para nongshong shnong jong ka constituency Mawsynram bad jong ka jylla baroh kawei jong ka Meghalaya. Nga ai khublei Christmas ïa phi baroh ba ka jingwan long briew jong U Trai Jisu ngin pdiang ha ka 25 tarik jong u bnai December bad ngin rakhe ïa ka Christmas kaba suk. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi baroh kawei bad kumjuh nga ai khublei ïa ka New Year, ka snem ba thymmai kaban dap kaba biang bad da ka jingkyrkhu jong U Trai Kynrad. Une u snem 2020 u la long u snem uba ngi la shem jynjar bha namar jong ka khlam. Te ngin duwai ïa U Blei bad kumjuh ïa U Trai Kynrad ba un sumar ïa ngi, ba un ai ha ngi ïa u snem uba thymmai, u snem uba dap ba biang, bad u snem uba ïoh ïa ka koit ka khiah. Khublei ïa phi baroh.